Luar Kapatisi TV. Kamawait Land Owners, Trader and Labour Association haka santri kulalangkod aja penriu. Kalau ujor hau Deputy Commissioner ke West Khasi Hills, uba Garot LSN Dykes ban pinpau ya ke jing persya. Halor ke jing temu jong ke Nongrim Hills Cook Factory kebadan haka shnong lamjau. Bat ke Rembai Cook Factory kebadan hau put sensha jong ke shnong miangkan halor ke jing temu bantang ya ukuk haki artli ke jaka kibadan haka than mauin West Janti Hills String. Uskatri ka Association uba Anthony Umyong haka jing krem ikla pathai khubor uloong ba haka jing jurip jong ka seng kalalap bagi artli ki karkhana kitmu banthang yau dawyong klem da boot iki kendon haka ba yau dawyong la shuthiet be an klem da yo iki shalan lani klem da yo ya ka jing ithu ne ki board jong ka an bar ka seng kala dawa ru yau Deputy Commissioner ba untukular mardor ya ka ni ka kam Shushu uba umyong ulah ongru bahkan sedan kejingami patba haka kendai trik mentau benai haki artli kijaka na kebentaban lek khangno yiki karkhana bat kaseng kala kerpat yo Deputy Commissioner ban pha iki bor pahara kenang bakan mi kanu kejingja ka bas ngausi Moi area Land Owners and Labour Association kawai na ki association kiba baik haka bede kapla ka si jong katong ka thai moi hadin ba nakaliang jongi ngila dep ban yadon ka chingya kandu bat kini kiba wan bu ya kini Cook Factory hapo ka snong lamjau bat ka snong miangkai ti handrai nakaliang jongki kila le ya ka ba nakaliang jongi kum katong ka thain ki pro kawai imla ban pediang kata kalong ba nakaliang ka jongki kila pen kheng ya ka ba kila ya ke bat ni kum ka association adu ka sedang bat kila le ru ya kam kiba lalong PI habade jing simar simdu yo doyong bat kiwe ha ka ba jing pai jongi ketika Cook Factory kamlong ka bibit kapat bit kampat biang na ka banta ban sedang no ban thang hit ani ban thang yo te ko ti ha ka jing ka jurip ka jongi kalong ba ngilalap ba ya ketika factory na sedang ban thang hit ti na kaliang jongi kum ka association menta kasni ngiwan ban bu ya ka jing ujor khmat jong Deputy Commissioner jong West Khasi Hill ba untuk larlem ban un pensangai swa ha ka bede bat katai ka jing lake ha bede ka jing thmu ki jong te atli ki factory kata ka Rembai Cook Factory kemudian hapo snong miangkai bat ka Nongrim Hill kemudian hapo snong lamjau ti na kaliang jungi commission ngila donru ka jing ya kren batki bakim dei pat bantang hare na kaliang jungi kim kheng ya kata kim buram ya ka bana kaliang jungi pai ba jong ka dong ka thai mo ngila ya kren batki ngila ya kren bat ki snong ru kumju nak le ki yai la ka yai ka kam te nak le chungi mata ka si lawan si bangi karpat ba mar bahaga khandai tarik jong mantai banai win haka por khar arbaje ngi salai dau pai ba ngi salai ban khang ya kita atli ki factory nak banta bangimsha daleleru bakin pli lan bakin thang ya te ko kat bumpat don ya ki shai hakmat jong pai ba jong ka dong ka thai mo jongi borok kawai te nak liang jongi ka sian mata kasing lawan kita jin tho ba in saya kran dang dismat masa kawai nak liang jongi kum ka sian mar ba kani ka sian jongi kam dai ba ngisu pelong hida we arbut kibreu raya la form ya kani ka sian jongi da ka sinjuki nok sar snong jong ka mo area kum ta ha ka te kasing khandai tarik ni karpar ya porok ki pai ba jong ka dong thai mo ki badon ya kata ka musim ban ngau persya ya kata jing le jong te ki artli ki factory bangin ya mi pai ba ha kata ka sni khnang ba kam ka jing thu jong ka dong ka thai hi porok we kan long ka bachok dusi na kaliang jong dusi la kula hangi untuk klar ya kani ka kam ha ka ba unsa pha ya ki breu ha kata ki sni ban ya don bentalang bat ni ka association na ka benta ban persngai dan ban ai jingkersan lam yang bangin ya like ban khang ya factory